Ka Rerapara Community and Rural Development Block ka la pynlong ïa ka Viksit Bharat Sankalp Yatra ha Garobadha. Kane ka program ka la pynpaw ïa bun tylli ki skim sorkar kiba thmu ban kyntiew ïa ka rep ka riang, ban pynpoi ïa ki skim sha kiba dei hok ban ïoh bad ka jingpahuh pahai ha ki jaka nongkyndong. Hapdeng ki lad ki lynti kiba bun, la kham pynleit jingmut ïa ki program kiba kham kongsan kum ka PM Kisan, Soil Health Card, Natural Farming bad ka Kisan Credit Card. Ki nongrep na ki thaiñ bapher bapher ki la ïalum lang ha kane ka jaka ban ïoh jingtip shai shaphang kine ki skim. Ka skim Mega Health Insurance Scheme bad ka Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ki la long kiba la kham ïakren bha ha kaba la ban jur halor ka jingdonkam jong ka koit ka khiah khamtam ha ki jaka nongkyndong. Ka Nerela R Marak, kawei na ki nongrep, ka la ïasam lem ïa ka jinglap jingshem jong ka ha kaba ïadei bad ka kad Pradhan Mantri Kisan, ha kaba ka la pynpaw ïa ka mynsiem sngewnguh na ka bynta ka jingïarap pisa kaba ka la ïoh.